Meghalaya Swimming Association kalapan pau ke jung Pyrshah ke bajur ia ke jung temu jung ke sarkar jela ban penlong ia ke Crinoline Swimming Pool malki kum ke Officers Club bat kum ke resort ha ke ba ontai da ke building ke bahe ke ban ketak pat ikinong jungi ibadan ia ke sap kopong ibawan ban hika ia ke ni ke jaka walaki kena bagi samla kila bun bah ke jela ki badan ia ke sap ban jungi bat kila sedang ban mi sakmat ban ya kun ha kilempung ya kop jengi ki balong ha keleng kari handrai ka jela Meghalaya hadu menta kampat don ya ka swimming pool ke bahe bat ki babun hi kinong jengi ki lek ban jengi pentibet dia la dia ban yo jengi kai na Crinoline Swimming Pool bat kani ke jaka jengi ru kam dei ke bahe satya ne kum kata ke jaka jengi ka badon ya ka standard size wat apa deng kejung bamdan ya ke jaka jengi ke bahe handrai ke bala penbitar ya ke Meghalaya Swimming Association kadai helor kejung semu jong sarkar jela ban pen kelano ya ke Crinoline Swimming Pool kum ke Officers Club bat kum ke resort ki nong yalam joka MSA gila pen pau kejung Pyrshah kan ye namar ke sarkar jela ha ke jaka ban pen he ya ke jaka jengi na ke bentar ki nong jengi kenang bakin la ban penjana ya ke sap ke pong ke jong ki handrai kala dan pen ban na ke jung semu ban pen kelano ya ke ni ke jaka jengi kum ke Officers Club bat kum ke resort bantai ya ki jing te ki behe uba jo marwen uloong ba ke MSA ke ile ban kenti ki kena bagi samla ke jengi le kai jengi bat ke MSA ke Pyrshah jor ya ke jung semu jong sarkar namarkan keta ki nong jengi ki bawan jengi ban yo jengi kai pentibet uloong ba labun sien la pen pra ya ke ni ke swimming pool ha ke bala hap ban khang kerdep ya ke jaka jengi bat kani kala long ke jeng duk ba kraw ya ki nong jengi ladu ki baret hadu ki bahe ban pentibet la dia uba ju uloong ba ke MSA kan lek ban abiang da ke jeng tho sa sarkar jela ban dawa ba ka dei ban pensange ke jeng chmu ban tei ki building ki bahe ha Crinoline Swimming Pool kat ba ke sarkar jela kampat ajwa ya ka 50 meter swimming pool khnang baki khna ki samla ba ki rang ba kin yo ban practice bat ban yo ji kai ha ka ban jingi thing is not ba kani ka pool ni kat menang ya ki senampan bun ki briwan jengi mendai tan kena samla ki barang ba ki wat ki doktor tu ki don ki treatment nei ki baki ong ki patient ki baki ba ban wan ha pool ban yo treatment kan water therapy ki kani ka pool ja ski nei ka kelalong ka health center te ki brio ki wan banjingi banyo ka ko kia e kum walong ta mangi ba pisur ngam ko ngi wan jingi ni ru mar beli ban lik mare ru kam long sho ka age mo ban le wi ni rai so swimming ki shamba is the best exercise for all age group ta mot ndon unuru bri wanong ba too late ha ka swimming hem all age groups ila banwan ban maintain ka help yang ringi susi ba entah asan pos nem nandu besna pareng ni this is the only swimming pool in Meghalaya built by the British no so sunday mo ba state la jong ba QE state masa in every district you don't pool the 50 meter pool the standard pools ban uplift ya ka swimming kat ba hangi part we still have 25 meter pool built by the British. Dia kataru moga kat no krool su ni. Di kum ya ni ka pool ni pat ai bin ni nambale mo ong mene mata kan ni ka swimming pool ni ka kelalong ko health center for people of all ages ni wan ban ni. Yang rin pendu no kan ni pat long mo ki bubu nangi bala ka swimming la dei ka dawai nei ki pulu ko ni ya kan ni ka swimming pool ni ngi pan ile boy ni pool ko makadi banong ta as a public pool as a for health reason but no standard pools all over the state different every district they done one standard pool magalong mata kadang don ka space ang po pulo mleo gamon kam sna ko 15 minute pool ni kadi kata
kuat. Ngim sotrat ya ka jingle jong government. Maka por kumbang ila ron ya ka swimming pool hangni tingya tingku jinge babun ya kendu abai de bat ka government. Dia mentaru ngi iba lingba ka kini ki representation ki jongki ngah bengilek ya ki meeting di bagi khot nam ta kini ki sports association tingi ba kadon ka jing themu ban penpra biang ya kani swimming pool ye bat kadon ru ka jing themu ban pen jurong susu ya ka building ni ke ka ngi ba katum katu ka blueprint hang tu katum katu ka jing ki ngi ba ka jurong ka building ya ka swimming pool dia kata tingim soya ha mo te ka wei ru ngiong pi marba ada kipen pra yang ni swimming pool baik nang tesu eko building kan simpor sa house nem sans nem mar menshwa tang ba ki le ya kani ka ki repair ya kani ka pool bat kisna yi ni building ni ba menta ka simpor do house nem de ba ka de jingdu ko ba khrau ye ki swimmers hang ni hapo ka jala ka jungi ki ba juan man practice hang ni de na ta ka da na ka yang jungi man ha kani ka hawar hajar ar puar ngadap ai ka jing tho show minister to por ka to government ka berim dang long i ba paidang ha to por tingila aga jing tho si ba gideban persange shwa ya kanika jing thumu ko jingki mar ba ka don ka jing du ko bakhra ye ki swimmers ke jingi ke ka de kata ka bangi pen iya ka e ka bangi kendu jing e na kalyang jongka Meghalaya Swimming Association bat ka sarkar ke nakapor shakapor ni dang thumu kumno ban penkiu ya ki khana ke jingi ha ka baide bat ka ni ka jingla kai swimming te hnrei ni manta kadon ka jing thumu shu baka ngi Pyrshah jur ya kani ru mo jing thumu shu jang government kumno ban pelong ya kani ka swimming pool kum kita ka officers club ka baka e kata bangi so khubor tinga mo ka khubor hi ka ayai bat ha ka ju ka poru ka jing thumu ban pelong ya kani ka swimming pool kum kata ka resort te kani ka kadang jing thumu jang government ban le amta ngut kan pen ka jing do na ka bakhra ya ki ba e ya ka jingi happening people pra people fight as it is ngimdon infrastructure our sports infrastructure along very poor compared to other states lada pikran pang athletics ne pikran football ne pikran any sport apo Meghalaya ya kaban one ka national games hang ni lada ngimdon ka infrastructure kumot na yakran pang sports so menta ka sports pakan kiu hang ni po jela jungi we don't come first thing ka infrastructure kata ngimdon second coaches ngimdon ki coaches pin lap tangki highway atli ki sport ki coaches ni ki sports kum ka swimming ngimdon weightlifting ngimdon wrestling ngimdon te ya ka jelahi bakan kiu ka jela bakan pau ka jela hang ne po perthai ne hapo national ne international level if you don't come I equal priority ya borok ki sports hindi bansu tang ka football ne tang athletics ne kan ben I du ya ka tinglong jingman jong ka jela ba ka pen kiu haki sports hab borok kiliang te ka bai dai ba kane ka swimming pool na ka ban kuntu so isisin ba ni don't come kane public place kindapet sa bar kari ne sa bar jela kita gini public places, ki pools, ki parks, ki ba penunkam ki public. Hang ni po jela jongi kat badan ke public place ke badan government kelano penkala syaka penkala ya kan ni barik penkala syaka mall ni penkala syaka ya ka jelahi ba hab ye pech khamat hab ye sandur. Teng don kam ban sandur kata rukam baki ndi tak pateng jongi ndi ka pateng ban bot kinyo jing mentoy te ho te kumba julong bros kata mo ye kani ka pool ha shwa jong tu covid ni penyat mengi na ya ka bede ba ka management jong ni ka swimming pool ni penyat mengi ni ai coaching ang ni pool ru te ni bon ba ki khana ki ba ya ke ba ling ba ni ka jing ai coaching ga jong ru te ha bede ba menta na ka yang jing hi la dong ga jing thumu bangin le kendu byang ya government ya minister of sports bangin ai ga jing tho byang sajistin ya sarkar ba ki din persange shwaya ga jing thumu jong ki kat bangim pat yo ya kata ka 50 meters pool dagawai pat bangin yo punya practice